Ka KSU Southwest Khasi Hills District kumshi banta banwanra ka jingkhoj ha ka bedai bat ka jingthung kam thungjam lengba ka District Selection Committee. Ha ka shpautre ku risau arhajar arpusau po ka jingelam u forward man nongram. Kalali bani kendo ya u Deputy Commissioner ka District Southwest Khasi Hills uba Barnari Maulong. Bandawa bani ban penduk no ka jingthung member DSC ya ka bedan jingedai bat ka kamsan perthai. Ha kini kasi kaseng kalayo aban ai da ka jingtho ha ka bedai baki khatsan teli kimat ki bedai baka kam thung jam bat ki bakham kong san kilong ba kilong thap kam DSC harilom khasi jentia ke dei banang batip ya ka ktian khasi bankiar na ka jingthung kam shipor kum ka ad hoc contractual ne casual ban bo lupa ya ka por nu banai jong ka snam ban penele ek examen DSC ban pedi pat ba ek marks jong ki kon examen DSC ban pendo no ek personal interview ka grade B C bat D ban don ya ka report ba sisian sisnam jong DSC bat ban penti kena ba kanom don ka jinglat talk jong ki jingkeli bat ki bai ba long ba ni kwa ya kan ka pidam ka koi bat ni kwa ban suggest ru ni kwa demand ru na ka so ka jalai ba koi bala ko mo ga de ban ra e ta ka komputer based test nan ta kini di exam ba prepare ha kini ni number 1 nomor kanang ban kanam don su ka jing le tu nani smart le kanam don ka no ga jing pen subas new ya ki samla takam tajam hapo jing ka strike te ni kini lanti na kalian jong ka Yesus Southwest District ba na kalian jong chairman budi di commissioner jong ka Southwest District budi chairman jong ka DSC budi mesin kya kini kimat ki bangi la ora hamtam kini kimat ki ba la ban le na po jong ka district level ni kentu bung la on sim kya budi kani ba de ban kya ko on mani hamtam budi ban thum ni de ban tanya ban thum nan sal members ba indai ban thum no no gre badan ka political affiliation nan ka jiga dai bat kan no ko political party bat ni kenturu bide kin kuy mat ba na klang yu borsek ba ge ban pha sepo ki bor bade pe ka so kargalahi ban pentikna ba ka thungjam hapo jong sarwas sek na hapo jala kan no ka bakhui ki basba kalai ka ban laj na kinu nu gi jing sa kno sa kentho bat ha ju ko poru kanang ba kanam don ka jing la tu nani sikmat bat kanang ba ki samla tap kam kin yo ya kata ka jing sania ya ka kon thungjam hapo jong ki DSC por koi ba na kalian jong ka office deputy commissioner na kalian jong ka DSC ba kadai ban kyar ban ailat kinu ni office sarkar ba kinthung kum ki contractual ki casual lan ki ofting kum ban office di kono no ko post kam tam kon rahat bo jong ka DSC marka ai ka bangilap kalong ba kidan ki department apo jong ka Southwest District ki bana do arja khatsau arja khatsan arja khatra kamot ba ki tangsa ki dang don ne ki post la ki dan ki break batre ki ta post mo ki dang pre ki official dan ki tri official te kali long ka ba nakla ni so sa jor ban ni kentu ni dawa na ka District Selection Committee ba ka de ban pa banya ba de ka ni ban ong ba ban pha wen no bro ti ting post ban advertise to ko post balai kanang ba ki basa thong long basa thong daktar ti badai badda ka bakila pendep ya ka DSC exam ba kunta tertel te sakawai pot kalong ba nakalai jungi la pansngo ba kadai bandan kajing pelat ba ya ki mak hapo jong ka DSC namar kumbalong menta kalong ba bolong baro kata kalong ba ngim jui ba ki pelajar ki roll number ba pelajar utlani ki pelajar ta kajing yo mak se kini mo kandidat ki kon na ka DSC te kani semua ba kalong kai kawara kai kajing sebas ni bobon balang ya kajing la ajung nunu kandidat umon sa appoint ba sa thong hapo post DSC te naklang jungi la kantu borsek ba ya ga District Selection Committee jang ka Southwest District ba kadai ban pentikna banani sikmat dai ban pelaj ki roll number jang kalong percentage na ba kadai ban pelaj ya roll number ba pelaj ya ki max ba kita ke kandidat kiyo kanang ba kanwanra ya kata ka jingsannya nag babun talang bat na ki samla takam napo jong ka district ki bro koi